Ka jingshemphang ka long ka jingdonkam ha man la uwei pa uwei u briew, bad haba don ïa ka sap ban pyndonkam ïa ka, ka long kaei kaei pat kaban wanrah jingmyntoi ha ka imlang sahlang baroh kawei. Arngut shi kurim kata u Bah Aibanrap Kharsunai bad ka Kong Wansuk Dkhar, kiba shong ba sah ha Pawmura Khappud, wat la kim dei kiba la nang la stad ha ka pule puthi, hynrei da ka jingshemphang ki la lah ban plie ka karkhana pynmih um kaba don ha katei ka shnong. Ïa kane ka karkhana kaba la tip kum ka Hill Spring Water Plant la plie paidbah ha ka 30 tarik u Nohprah 2025 da u Bah Peter J Lawai, Sordar ka shnong Mawryngkneng, ha ka jingïadon lang u Bah Shemphang Warjri, Secretary ka shnong Pawmura, u Bah Bright Kharsohnoh, Sordar ka shnong Kseh Pyndeng, nalor kiwei kiwei pat kiba la shah khot sngewbha. Te kane ka por, ha pynbna kum ka dak ka shu plie kane ka Hill Spring Water Bottle Plant. Te ngin khap ïa une u ribbon bad pynbna ruh ba ha kane ka por ba ïa kane ka plant la plie mynta ka sngi. Khap kti. Khap kti biang shisien. Ïa kane ka Hill Spring Water Plant la dep ban plie mynta ka sngi. Mynta ka sngi pynbna ba kane ka Hill Spring Water Bottle Plant la pynlait paidbah, to ai ba kane ka um kan long ka jingmyntoi ban ai ka jingim jingim ba kan pynbang pynthiang ha baroh ki bynta ba ngi pyndonkam, na baroh ki pyndonkam ïa kane ka um. Khublei shibun. Khap kti. Paralok parajor kiba la wan khnang sha kane ka kam ba nga la phah kyrpang ki lah ban ïa wan. Te nga plie kane ka kam, nga la peit baroh khoit kane ka dong ka thaiñ jong ngi shane ban pat don kum kane ki business kiba la ïa buh, kiba la ïa plie, ki paralok ki parajor pat don, te nga pyrshang da kane. Nga thud ka lad ka lynti, nga wad sharum shaniang, nga leit ka liang sawdong jong kane ka sor Shillong ban wad ïa ka lad ka lynti, ban plie ka lad ka lynti ïa nga. Nga long briew ba bieit ba duna. Nga long ba ym don jingpule, ba ym don ka nang ka stad. Nga long tang nongbylla sngi. Nga plie ka lad ka lynti, U Blei Trai Kynrad u ai bor ïa nga. Kata kane ka ktien, khublei shibun, ba ngam nang ban kren shibun ka ktien. Phi, kane ka jylla jong ngi ka dei ka jylla kaba rit. Kaba rit na kaba rit tam. Haba ngi phai sha kiwei pat ki jylla, ngi i ba ki mih da ki spah tylli kita ki small scale industries. Kane ka karkhana hangne kaban pynmih ïa kane ka um Hill Spring ka dei kawei na kita ki small scale industries kaba ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar India ka da kwah shisha ban wanrah kum kine ki karkhana ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Bad kumjuh ruh ban create ïa kata ka employment lane ka kam ka jam. Kum uwei na ki samla rangbah uba la shang ha kylleng jong ka ri Khasi bad Jaiñtia, ngi la i shibun bah ki industries ki wan hapoh ka state Meghalaya. Kane ka jingwan jong kine ki industries hapoh state Meghalaya kaba wan ban invest da ki briew kiba nabar, kam dei ka jingwan hangne ban ai myntoi ïa ka state Meghalaya. Hynrei ka jingwan jong kine ki industries kiba nabar ka dei ka jingwan ban bam duh bam klep ïa ka spah kaba don hangne ha ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi dei ban pynshlur kham bun ïa ki khun samla jong ka thaiñ Mawryngkneng, ïa ki khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei ban peit nuksa na i Bah Aiban ban seng ïa kiwei pat ki karkhana na kaba kyntiew ïa ki industries ban plie ïa ka lad ka lynti na ka bynta ban ïoh kam ïoh jam. Ba ka jingsdang ïa kano kano ka kam da i barit lehse lashai kan poi sha ka jingsdang da iwei pat i bynta, kata ka dei ka bynta sha ki industries kaba heh. Ka jingplie jong ka sorkar Meghalaya ïa ka single window nangtei na poh Industries Department ban wanrah ïa ki industrialist kiba heh ba heh ban invest da ki hajar klur hapoh state jong ngi, kumba nga ong mynne, kam dei na ka bynta ban ïoh myntoi ki trai ri trai muluk, hynrei ka dei beit ka jingwan jong ki briew kiba nabar ban tuh noh ïa ka spah ka thew kaba kane ka jylla kaba ïeit jong ngi ka don. To, khublei shibun ïa i Bah Aiban. Khublei shibun ïa i Bah Aiban. Ngin ai ïa kane, ngam tip ka dor katno. Te don bok ba kane ka jingsdang jong ngi ban thied ïa kane ka um, ba kiwei ruh ki paradoh parasnam kin ïa bud lang bad kin ïa shim lang ïa kane ka um kumba shim ma ngi da ka mynsiem kaba khuid. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. To ka jaitbynriew jong ngi kan nang kiew rasong ha ka spah ka phew. Khublei shibun. Haba man la ki shnong, man la ki dong, ngi don ïa ki self help group, ngi don ïa ki association, ngi don ïa ki society, dei ne kam dei? Don ne kam don? Te haba phi i ba kat ka jingdon kine ki self help group, ngi don ïa ki society, ngi don ïa kine ki association, hynrei ka kam kaba kum kane ngi i ba kam pat mih ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, dei ne kam dei? Hynrei ka jingkylli kaba mih mynta ka long kumno u riew shimet marwei u lah ban leh ïa kane ka kam, balei kata ka kynhun self help group, ka society, association kim lah ban leh? Hato phi ju pyrkhat ne em kaei ka daw? Ka sorkar ka bei tyngka sha ki society da ki lak da ki klur. Ka bei pisa sha ki self help group da ki lak bad ki klur. Balei kim lah ban pynmih ïa kita ki industries, ne ki small scale industries ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ha kiwei kiwei ki jingtrei kam trei jam? Ka lah ban long ha ka jingpynmih jaiñ, ka lah ban long ha ka jingpynmih ïa kine ki umsoh, ka lah ban long ha ka jingpynmih ïa kine ki sauce bapher bapher. Ne kino kino ki bynta, ka jingpynmih ïa kine ki doh, lehse ka ban treat ha kata ka rukom, na ka bynta ba ngi lah ban thied. Te ngi i ba ki self help group, ki society, nangta kine ki kynhun bapher bapher kaba ka sorkar ka bei tyngka da ki klur lyngba ki block office, ngi i ba haduh mynta ngim pat i ba kin pynmih kawei ka project kaba heh. Balei u riew shimet u lah ban leh? Uta u dei u dak jingkylli uba heh, uba mih hapdeng jong nga bad jong phi, ba ngi hap ban pyrkhat kaei ka daw. Kaei ka daw? Ka daw ba ka long haba man la ki dong ki shnat kiba hap hapoh ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Ka jingbym lah ka jong ngi ban ïaid shakhmat, wat lada ka sorkar ka bei tyngka. Bunsien mynta ha kane ka por ka juk ba mynta ngi ong beit ba ym ïoh kam ïoh jam, ym don pisa, hynrei nga ong ïa phi ka bank ka don. Ka sorkar ka don ki department bapher bapher. Lyngba ka tourism department ngi don, industries department ngi don, ki bank bapher bapher ki don. Ki don na bynta jong no kine ki tnat sorkar? Ki don na bynta jong phi paidbah. Hynrei kaba sngewsih ka long ba u paidbah um nang ban pyndonkam ïa kane ka spah kaba ka sorkar ka ai. Bad kawei na kita ka jingdkoh ha ka jingtreikam kaba ngim lah ban pynurlong ïa ki kam ki jam, lada ngi don ha ki kynhun bapher bapher, ka daw ba ka long ba ngim ju don ïa ka jingïatreilang. Lada ki self help group ki don 10 ngut, khot meeting wan ar ngut, ym lah ban shim rai, ka kam sa kut noh. Ka la shim rai ban treikam, mih ka jingtrai sniew, ym don ka jingtreilang. Kumta ter ter ki society, association, ba bun ki project kaba ki plan, ba ka sorkar ka theh ki pisa, ym ju poi shano shano ruh. Ka shu kut shu thied sniang uwei, shu thied syiar ar tylli tylli ban ri, haba kut, da la kut u snem, ym don ka jingïanong hano hano ruh. Hynrei ha u riew shimet, uwei na ar ngut, nga i ba bunsien ka kam kaba u thmu, u lah ban pynurlong. Namar ym donkam ban ïa bun ban ïa shim rai. Hynrei tang ka jingïabeit uwei ar ngut, bunsien ka kam ka ïaid shakhmat. Te lehse ha kane ka por ba mynta, ym dei ba nga pynrem ki self help group ne ki society, association, hynrei nga sngewbha ai mynsiem, lada phi don ar ne lai ngut, sdang noh ïa ka kam. Kane dei kaba biang tam ba phin ïaid shakhmat. Namar ar lai ngut ngi suk ban sngewthuh jingmut, ban trei kam trei jam, ban thmu ïa kano kano ka kam, ka mut ngi lah ban pynurlong na ka bynta ka jingthmu ka jong ngi. Te kane dei ka por ka ïa kaba kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi, kaba ngi don shibun ki lad ki lynti ba ngi lah ban thaw kam thaw jam. Kawei na ki lad ba ngi lah ban thaw kam thaw jam ka dei haba ïadei bad ka tourism. Ki tourism, ki jaka kaba ngi lah ban shna ïa ki homestay, ki jaka kaba ngi lah ban shna ïa kine ki park, nangta ki jaka kaba ngi lah ban pynïaid ïa ki jaka jngohkai pyrthei bapher bapher. Kane ruh ka dei na kawei ka jaka kito ki trai shnong ne kito ki nongshong shnong kiba don ki jaka ban pyrkhat ïa kane ka bynta. Bad kane ruh ka long ka lad ai kam ai jam, ym tang ïa phi shimet, hynrei ki nongshong shnong ruh phi lah ban ai kam ai jam lang. Hynrei ka lad ka lynti ka bun ka don na ka sorkar. Te na kata ka daw ha kane ka por ba mynta, dang shu ap tang ïa ka kam sorkar kumba ong mynne, lehse ngin ym poi shuh shano shano. Ka jingpynleit skul ïa ki khun kiba la nang la stad, lada ki kmie ki kpa ki phah ban leit skul ïa ki khun, ka long tang na ka bynta ban ap kam sorkar, ka mut kata ngi lah bakla lypa. Ha ka jingïakren bad u Bah Aibanrap, u la ong ba ïa ka jaka u la thied ban tih maw tih shyiap. Hynrei dei hadien ba u la lap noh ba don ka tyllong um, u la ïoh jingmut ban shna noh da ka karkhana pynmih um, khnang ba kan long ka jingpynmyntoi ïa ka dong ka thaiñ baroh kawei. U la ong ba wat la ym dei uba nang ba stad, hynrei u pyrshang hi na lade ban leh ïa kaba donkam, wat la u khlem ïoh kano kano ka jingïarap na ka sorkar. Nalor kata u la ong ba ka jingplie ïa katei ka karkhana kan long kum ka lad ban ai kam ai jam ïa kiwei pat kiba shong ba sah ha katei ka dong ka thaiñ. Nga nyngkong nga seng ïa kane ka kam, nga peit baroh ki briew ki ïa wad ïa ka kam sorkar. Nga lei lade ngam dei ruh briew ba nang pule, te nga kwah ban ïoh kam ki jam ki khun ki kti, lane kiba ha ïing ha sem jong nga bad ki paidbah hi baroh, ba para shnong para thaw baroh khoit All Meghalaya hi, ngi donkam ba ngi ïoh kam ïoh jam. Te nga thied ïa kane ka jaka mynshuwa, nga plan ïoh maw, ngam poi pyrkhat ba ngan trei ïa ka um. Te ïaid ka por, ïaid ka jup, ïaid ka aïom, nga peit kein ba ka ïaid kane ka um bitor. Ka la ka jong ka jong company ka ïaid, nga ruh nga pyrshang kein, nga wad ka lad ka lynti. Nga dei u briew bym leit bym don jingpule, nga wad ïa ka office bapher bapher, nga leit kylli, nga leit wad jingmut. Ki ïa batai ïa nga, ki ïa ai jingmut, leh kumta, leit nata, leit nata, leit kumta, mynta ba la bun tylli ki office ba hap leit mih, hap leit shim kot, ki hap shim kata, hap leh kumta, leh kumta, nga ïaid beit. Te nga la pyrkhat ani bun kam kata kata, nga ong nai tip lah ne ym lah, nga rai beit, nga ong sien ba la plan ngan leh beit, ngan ïaid beit shakhmat. Khnang ba ka jingthmu jingpyrkhat jong nga ba kan long beit, kumba mut kumba thmu kan long beit kumta. Nga wad ïa kata. Ka um ka la don lypa, ka la mih lypa na to na jaka. Te nga la pyrkhat, ynda la trei ne u maw, ka um la duh, ka la jah noh ka um. Te nga la pyrkhat, nga la puson bha, la da ka spah sien, ym dei tang da ka phew sien ruh. Haba thiah haba dem nga la pyrkhat, ynda nga trei ïa uto u maw, tip to ka um kan long kumno. Te nga pyrkhat noh, kaei noh shuwa ïa u maw, ngan wad lad, ngan wad lynti noh shuwa ïa ka um. Ka um ba la ai kyrpang U Blei ïa ngi ki khun bynriew ha pyrthei ba ngi dih ngi bam ïa kato ka um. U Blei u la ai ïa ngi. Te ngi hap ïa wad ïa ka lad ka lynti ban trei noh ïa shuwa ïa ka um, ïeh noh shuwa ïa u maw. Ka jingeh te kam don ra, nga leit ha ka shnong ruh nga pan NOC ruh ka shnong ka ai beit da kaba suk mynsiem ïa nga. Ym don jingkhonñoh, ym don jingthnum ei ei, nga ong ai NOC nga ba ngan leh kata kata, ki ai beit. Te nga leit sha post office ruh ki ïa batai beit ïa nga, ki la ïa nga briew ba duna, bym don jingpule, ki ai beit hi ïa kata. Kim ïa pyneh, kim ong ra ym long kumta, ym long kumta. Ki ong khie leit pynbiang, leit wad ïa kata kata, nga leit. Te nga la ïoh, nga leit rah. Te kito ki la ong la biang, khie leit sa ha kata pat, khie leit ha kata. Nga leh beit kumta, kumba la batai na office nga leit beit. Te ngan poi sha ka thong. Mynta ngi mynta dang sdang hangne mo. Mynta ngi donkam beit 12, 13 ngut hangne. Kiba nabar tang uwei. Baroh ba na shnong. Kine ba na jan shnong, na jan ne nga la khot lut. Mynta pat supply sha wei sha wei nga dang tang hangne ha area jong ngi hi. Nane shakhmat nga da la pynïaid bha, nga mut ban supply beit baroh khoit. All India hi, ym dei re tang ha Meghalaya ruh. Batai kata ban ïapher shong ha ka um. shong rukom jaka mih jong ka um. Ka um kaba mih kumno, kaba wan kumno, te ïapher ha ka um. Ïa kata te batai nga ba kata ka long kumta, ka la kumta, ngam lah re. Te nga shu ong beit tang na bynta ka um hi ba kan ïapher. Shong na rukom jaka mih. Don ka jaka ba mih na khyndew, don jaka ba mih na ktieh, don ka jaka ba mih na maw. Ka um la shong jaka jaka. Te ki, da don kiba kwah te da ïa wan kylli ïa pan jingmut te ngan hap ïarap para Khasi, ïa ïoh kam lang ban ïa kiew lang, ym dei re ban ïa bishni, ban ïa anot. O ba la ïoh ma nga te ym long shuh ban ïoh kiwei. Ngam ju don mynsiem kum kita. Ka mut shisien ba la plie ma nga, kino kino ki paralok wan kylli pan jingmut ngan pyni. Te phi lah te ïatrei, te phim lah te ngan pynbor te ngam lah ma nga. Shong beit tang ka bor lajong lajong hi, nga ruh nga shong ha ka bor jong nga hi. Ngi leh hi. La pyrshang hi, pat ïoh. Tip ba ngam dei, bam don jingpule tharai. Kim lah. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.